wadla ka dei ka actress ka papawnam hakis nem Hajar Sepo Henry haka kam chongka chongman kalamat ki cing susi ki bajur haka cing em ka chongka atu ka bapenong yaka ban kala long marwe hadu kini kisngi lakha yaka karisma haka art santarik ubenajun jong usnem khat khandai hinyo posau bat menta kaladon san puwe snem kerta ai kapate ka we ka actress ka papawnam bat ka bahe cing siu hapo ka Bollywood jong kisnem khat khandai po hadu Hajar kalayo kuru bun teli ki National Film Award bat sau teli ki Filmfare Award ka karisma ningkong kaladon ka cingyadei bat aktor haka film jigar kaba kaya aklang uta Ajay Devgan kata nadu usnem khat khandai poar hadu usnem khat khandai pusan haden bakalaya klat badu kaladon ka cingyate kular bat aktor Abhishek Bachchan ha usnem Hajar haden pun snem bakiladon ka cingyate rengkat Henry ka cingyate kular laweng no haden katu katni benai kane kala pelong yakane ka actress bakan susi jur haden balat kut ukin ciri cingit bat Abhishek Bachchan umta haka art kandai tarik benai September jong usnem Hajar lai kala ya kentu bat kala ya poya thono bat nong khayi bakarteng Sanjay Kapoor ubate CEO jong ka company Sik India ha ka jing khawai songkurem papawnam jong kinyam Sik ha ka ying ki department ka jongka kata ha Krishna Raj Bungalow kabadon hapo kanongba Mumbai kini ki arngut kiladon kawe ka kun gentei kabakerteng ka Samaira kabalaka ha ka khatwe tarik ubnai mat jong usnem Hajar san dede ha usnem Hajar khatsau kini ki arngut kiladon ha ka jing ya per jingmut hatu bakinda poi sha ka jingmutui ban ya klat lingpa ka jing menjurlang komta ha ubnai Desember jong usnem Hajar khatsan kini ki arngut kiladon ka jing tmu ban wengno ya ka jing mudui Henry ha usnem Hajar khanriu bom ban se kilapen kutno ya ka jing ya dei jongki da ka jing ya klat hapo ka jing ya mudui te ha uni usnem Hajar khanriu hi nakaliang ka karisma kala mudui mukatuma persya yala utnga Sanjay Kapoor bat ya ka kmi jong da ka bakeno paki lepen ya ka hapo ying jongki bat kala keno ru ba Sanjay udon ka cingadei bat ka we pat ka kanthei hapreng ka cingadei bat ka bat kala ai ka cing ujoru halor ka cingketa jong ka dauri kaba kila dawa naka kaba la pelong yo Sanjay Bansha Somon haki pulit jong ka Mumbai Police bat kumtu ru house nem Hajar arpusau ka karisma kala keno ru ba sisen ula persang bat penbor ya ka banyak ya lok bat ki parlok jong bat kala keno ru ba Sanjay ula ong ya ka kmi jong ban ai si thap ya ka labda karyam jong ka kam ya hap hakapor pakadang pun kun lapan rap susu kane ka actress kine kide ki jingem ki basangsot jong kane ka actress haka kam jong ka haka jingem ka jong ka tang kini ki video ko boleh sibun ngin sekendu pat haki pat ki video ki bakum kini